sedang no ya kene ke jing syakri ke jung yau blai ha kene ka por bat sai sinpat ngi aingu yau blai nomor balodon rengkat ban ngi kom ka balang ha ka bingi ayo kalat ban syakri yau blai na ko ka por shui pat wada pedeng jong kini ke jing khanglat jong kini ke jing ja ke badon ha kene ka perthai ke jungi mentah re ngi aingu pat ba lengba kini ki lat jing start ke bingi don mentah ngira ban penpoi lain ban pelong ye kini ke jisang ban penpoi ya ka ktien ke jong blai syek para bangej be ke jongi baro ke bapet ni ki yeng ke sam ke jong ki para bangej be nga khot sngob hai phi ha kini ko por api don hang no ban ya so lang ban ngi ha kini ke jing syakri ke jongi yau blai ha kini ko por bat kini ke dei ke sngi ke bakerpang na ka menta ke di India ke bakrau ke jongi ke ba dei ke sngi lai lo jong ke di India But hak bakum kene ke por ngashim ya kene kabu ban ai ku belai Independence Day pi baro ki para bangej be but ngin duai ru bakani ka ri be ke jongi kan yo ya ke jisen shar ke bakhoj ke jisen shar hak ba baro ngin yo ya ke ban mane ban syakri lai lo jo belai but tong ngin duai bau belai lo rangkat ba ka ri ke be ke jongi bangya sedang ke jing syakri jongi yo belai hak kene ke por da ke bangya so lang ke juruai ke balai spa san pun yo bat lai spa san pun reu na ke bakham rem Don mensim ba marway ban rap kat ba kisngi kinang yat. Don mensim ba suway ba janyap kat ba kisngi kidang yat. Bandayo pentamay kat ba nginang yat sa kamjangay. Jing baha bangin yo ay kat ba kisngi kinang yat. Kinang yat jing baha bangin yo ay kat ba kisngi kinang yat. Kajirway kabalay spa san punyo balay spa san punrio. Don mensim ba marway panram kan bakis ngikinang yan Don mensim ba swai pajan yan kan bakis ngikinang yan Abandayo pentemai kan bangidang yan kamjngai ajing pambangin yo ay kan baki snikinang yan kinang yan kinang yan kinang yan kinang yan ajing pambangin yo ay kan baki snikinang yan Jingkren ben bid hey dan por kan bakis ngikinang yan ay kakman kan syai da kabor kan bakis ngikinang yan hapertay damda kuslay dam kaut uman klemwan tu yaram yulong basway kan bakis ngikinang yan kinang yan kinang yan kinang yan kinang yan ajing pambangin yo ay kan baki ngikinang yan kiken wo kajing it baro kan baki ngikinang yan ter
Shadingi ino kan bakis ngikinang ya sembai babangi botem lahadom hasyai kemsem bantung men ken ai klempem kan bangi kinang yan kinang yan kinang yan kinang yan kinang yan ajing pabangin yo ay kan baki kinang yan. Haswa mengisayo ban pendem hakmat jong blay hak jong duai hak ni kapor tong ini sa skor ye katu kani benta na kaktin ke jong blay ka ngan puli na ki artli ki benta jong kaktin ke jong blay Gospel Matthias kelnong ke bar pusan hadu ke dekat ke balai pusau hadu ke ba Sao Paulo bat na ka city ke jong pol si Galatia kelnong ke bahnreu ke dekat iwe bat ke bar kaktin ke jong blay ke ong kum ni onda kumta usiem ong hakita syakamon jongu to wan pi ya ki bala kerku jong ukpa jonga to yo ya kahima ya kabala pen ken ya pi na mendang long ka perthei namar ngalatngan te pila ai hanga ban bam ngalasliang te pila ai di yanga ngalalong nongwei te pila khot lem yanga balung khoj ti pila penkup jan yanga ngalapang ti pila wan sumar yanga ngalalong ha kabendi ti pila wan hanga onda kumta kita kibahok kinyathu hau kinong ko trai meno bangila yo i bamela thangan bat bangila ai bam lane bamela sliang bat bangila bang id menoru bangilio i bamelong nongwei bat ngilakot lem yame lane balengkoj bat bangila penkup jan menoti bangilio i bamepang lane habendi bat bangila wan hame utang usim ti unyathu bat unong haki shisang ong hapi haba ha kaba pile ya ka hawei ubarit tam nakini para jonga pilale ken hanga ko para banget wala dalhap yaw briw hakano kano kajing palat mapi ki bekenjaman sim tu pen bhapat yaw bakum uta hakamen sim bakajing jamnot da kabakmi yalade yobon pen shoy yameru to yakit pi yakajekit paralog hi te kumta pin pendep ya kehukum ukres ublen kerku ingi lembag jing pule bag jing syaskor ya kaktin ke jong blay tong ini pendem hak jing duai tong ini duai ko pa jongi ubah beneng long ke bekhoj ke kerteng jong me wan ke hima jong me long kamon jong me haka kendau kumbah beneng keburom baga jingu baro nyai syame karabiyin namar kanikalat kabokodor kabamal penyo hangi kum ki khon ki jome ko kenrat banginyo ya kanikapor kabakentang haka banginyo ban syakri ban mane ban yaro ban pendon burom ya kerteng kabaim bakbadon bor ke jome ya ingu ya me karabiyin wada pedeng jong kini kijing kanglat wada pedeng jong kini ki jingjia ya ke bangila di bandu ya ke jing syakri lai lui ya ke kerteng ke baim ke jome ha ke ying ke bakentang ke jome
Ndrai kerat bayin medai ai pli kalat yangi balang makin nikilat jing start kami ngiyo akin nikisngi ilala ko trai kumno ya kaban penlong ya kejing syakri ya me bakham tame bangin penpoi ya kakten ke jome baji jing hika ya kakten ke jome syaki khon jong ka balang syaki yeng kisam ke jong ke kana trai baki kinyo ya kejing besamen sim na kuai kapor syakuai pat kapor belai bayin nyangu yame nam takini ke baro kerat bayin mi yang bingilong ki breu ki betelot ki beswai mi yang ya trai bingilong ki breu ki bedaptang de jeng duna sudah trai bayin ngiwana khmat jong me hakan ko pora belai ban yarap yang iko kerabi bahabang iyo ya kaban syakri me lakalong ha kano kadur ko trai bi yarap ya trai bingi la trai jisu bi ban phai shame ban wat ya me ban yai syakri me ko kerat bi belai ngada aingu ya me namar kane kapor ke ba me ayang iko trai bangi dua ya khmat jong me to isnei ban kerku ya kane ke jing syakri ke badet ke jongi hakaba ngin sayo ko trai bi ya kaban ya slok na kakten ka khoi ke jong me trai to ya rap yangi nama kata bakini ke jing syakri ke badet ke jongi kin kershan kin ai bor ke jing jongi kin ang perhem trai bi ya running jong ke jing ke jongi ya me ko trai ba bangi nang yai kin mau ban syakri ya me hakipor belai bayi on ngila di bandu halang baki ni ke artli ki snam ko trai ya kaban syakri lai lo ya me trai bo ne ki khon ki jome trai bi ki balat sedang ban sentoj no na ke jingai ko trai kilba sedang ban ring swai ban ring dot ko trai bi ngeduai ya me batu isnai balong rangkat ma me ban lai ma me rangkat baki ko trai bi ban pen ngau haki ya ke jeng don rangkat ke jome ban keren ban pasia haki ko trai baki kin mau ko trai bi ya me ublei ba em ba shisha wala kim yo shukalat ban syakri ya me ndai trai bi ke jis lok ke bajar jar ke jome trai bi baki kin yo ban mat ya ke jengker khu ke jome ki yo ban mat ya ke jing snai ke jome trai ngeduai tu ken mau ikrem payeng kristan ko trai po la ke jong ke balang ka trai bi wadino ya ki ko trai ya lam betin ma me ko trai bi ba pedeng jong kini kisngi ki ba pedeng jong kini kisngi ki badap di ke jing jenjar trai ngeduai ya me ablai bi menlong ma me ding do shandu ban kershan yaki uban ya lam yaki ko trai bi hak baki kinum sngo kun swet ndrai trai kin yo sngo ya ke jing alam ba ke jing do rangkat ke jome hakipor baro blai bi ngeduai khman jome hakin ko por kan mau ya ke jong ka balang ko trai bi walang imyo sukalat ban syakri lai lo jame ndrai trai ngeduai khman jome ai bor yangi ko trai bi nadu pastor belong nong ya lam jong ka balang trai bi yangi syakri ke barit kum kitamen basan kirang ba jong ka balang kiseng long kami kiseng sama kiseng kena trai tu ya rap ki kor karabi mekin mat ya kata jerhem mekin jaman sim wala ki don ki yeng kisam ndai trai bi kin mat ya ki jing rangkat ki jome kin mat ya ka bor ki jome kin mat atrai kham tam ya kata jing ke ba phla ki jome ha ka jing em ka jung kiman ka sengi karat ngeduai khmat jome kan ko por tunang betin na yalam ingi nang ne khmat trai bangina duai khmat jome lar ka long ka mon ka ba khoj ke jome ko trai isnai ko karat ya ka ba me men pendo pendam no ya kan ka jing pang bersai sin pat mangi kum ki khon ki jome ko trai ngin yo ban lai sal ki jong ki kam ki dok ki jongi mangin yo ban trai ban kata ban pendap ki jonon kam nrai karat bi kham tam mangin yo kan lat ka balai loi mangin syakri me ka yeng ka ba kentang ka jome ko trai hakipor baro blai la ka long ka mon ka ba khoj ki jome ngiduai me blai bi meron ka bor ko trai ban pendam ban pendo pendam ya ka jing pang meron ka bor ban penkenria ya ka trai bi ngiduai me nomor kata isnai karat bi balar kalong kamon ka ba khoj ki jome ba ki khon ki jome bat ba mangi baro trai bi kum ki khon ben reu ngin yo ekalat ka balai loi sai sen pat trai ngida duai ki jing do rangkat ki jome la ba ka poru habingi syakri me yalam betin ngi ba kham tam ngau syakri uberet habang adon ban sam ki kubon ka tin ka ba em ki jome lor kat ban ngatrai yalam inga na kani ka por hado bangina ban pendap ya kani ka jing syakri tos ngaw ablay ka bangu jungi kinong pop ki bejat ki baram klat no ya ki jing bi ya ki jing duna ki ma misyam nabai kini baro ngingu ngidam ngipan
kertang ke jong utrai bu nong penembe ye jong Jesus Christ. Nanum ta sedu ki bom ju kodro. Amen. Pemantangin poino hakaban sa skor ya kaktiin ke jong blay hakaneka sengi. Ki nong yalam jong kabalang baro nado pastor in charge Reverend Lendan Sim kitmen basan jong kabalang kirang ba balang lane kidkhot committee balang ki para bangay bi baro jong kabalang Presbyterian Mauro kabakantop nado kilong kemi kilong kpa ki khon samla ki hep ki baret lembat ki weipat ki para bangay ki bi ki bana ki weipat ki balang ki bana ki bayo bani siementa bangi na ban page ya kan program jong kabalang langba kan ke YouTube channel ngai ku ble pi way ha kerteng ke batiang bagabadon bortam ke jong utrai munong penembe jongi u Jesus Christ ngai ngoe yo ble ubalap don rengkat bat nga bat balap penla yang nga bangan sim ya kan ke benta kumba kabalang kelasania hanga haswa bangin poi syakaktien ke jong ble bani puson ni ke jing sisa jong kaktien ke jong ble tong ni pendam ha ke jing duai tong ni duai Zasin pat au blengi wan yak bandam sejat ki bakhoj ki jong me ha ke por mai yang au chakriu bariet ablei mai yang atrai bi usakriu batlot jong me ubayang ha ke jaka ka bakantang bansam yo khubor ka ba im ka jong me ablei nga plak mat jong me ha ke por bangam don naladi ko trai ngalong bathali basuda namar kata isne ya kabanyang hasanda jong atrai ban pasiaw atrai lau jong mensim ko keran ban pelong yang tang tendong jing sawa ban min snai ban keren ko trai bi apdeng jongi kung pailang jong kabalang ha kani kapor ban baka kubor ke ban mino ha kani kapor kanum long da kano kabor ke jing start ko jonga kanum long da kano kabor ke jing start ko baken jabriu ndrai kerar bi keren mame bakan wan da ke jing nak khat ke jing snai ke jome bakan long ke jing kerku nak menta jongi wei pi wei IT kani kapor ki sangti badon bor ki jome sengawi ke bangu maaf ki pop ha kerteng ke jong jisu ngipan Amen. Kabantana kaktien ke jong blay kabangakwa banbu apdeng jongi ha kan kapor kalong na kato kabantaya kabangal pule kabasdang kasiti upol sekal kalatia kalnong kabanriu bat kadkhot kabaar ki kentien ki badon ha kan kadkhot ki ong kumne kalatia anriu ar ki kentien ki ong to yakit pi yakit yakit paralogi di kumta Pinya pendep ya ke hukum ukres bat na kan ya kedekot ngan sim ya kita ke lan ke bakmat ke bang to ya kit pi ya ke jing ya kit paralok hi bat kemat pedang ke pengakwa banbu ha kan ya ke por kalong ka jingkot saka kamram banyak kit lem ya ke jingkit jong ki betelot bat ki bejenjar kani kalong kamar pedang lain ke tim ke bangakwa banbu pedang jongi kani kapor ka jingkot syaka kamram banyak kidlem ya ki jingkit jong ki batlot bar ki bajenjar para bangai bi kani kalong ka bentan ka ktien ke jong belai ka bangakwa banbu pedang jongi kani kapor kum kamar jing puson hadihin bangalayo ya program jong ka balang bangadai ban kren kani kesengi ngalapai syau belaya ke jing duai bau belaya unisnei ban pensai nga ya ke benta kabang ku bakabang adai ban kren bakabang adai ban yaslok hakane kesengi hadin bangala bu hau belaya ke jing duai bahadin bangala pej ke benta ke babon nakakten ke jong belai kani ke benta nakasiti upol sikikala ti akal nong ka banriu ka dakot kabar kalasyon ha kamansim jonga banga dengai scam bagane ka dei ka jialam ka jong blay bangan bu ya kane ka benta para bangay ha kane ka lanong ka banriu jong ka siti upol sikala ti upol ukren ni ka arteli ki benta ki badon kam yak kinong kalatia bat kum joro ki badon kam yang ni ki bangay ha kine kisngi bagi tagi benta kilong kum ne ka benta ka benengkong
kalong kajing betha kabasyai berkabasyana kajong uniu syakri jong play kajing betha kabasyai berkabasyana bha ya ka kamram kom ki Kristen iwe pat ban kentiu ya kata kajing yasno lang ka we kom ki riu kho ya kajing e kani pol Ukraine adu ka khot ka banangkong adu ka khot ka basipau nang ta ka benta ka baar uhika ya kirunge jong kinong Galatia ban pen scam ya ki haka jing shisha ba haka jing light lo jong ka gospel kan khot adu ka bakhat we adu ka bakhat pra na ka benta ka jongi haka ni ka por nginya pet ban nginya keren ya kan ka benta ka banangkong ka kamram jongi ki bangai iwe pat kendian ru para bangai ko ban pen sengawa pia kan ka por habu pol wong hang ne te kumta pin pendap ya ka hukum ukres ka benta ka basyadin jong ada ka khot upol hang ne ku do ya kitu ki golden rules ke bingyong ya ka bau turai jisu la keren ha ka gospel Matius kal nong ka banyaw ka khot ka bakadar bada ka gospel Lukas kal nong ka banriu ka khot ka balai puai ngan persyang ban bu ya kani ka jingkren ka jonga ha kani ka por hakilai teli ki benta ki balengkot ka benta ka banengkong ka banginya pej kalong ka kamram ban ya kilem ya ka jingket ka bakhia jong ki badok ki bathan bar kita ki bajenjar ha ka jingim do lane ha ka met kani ka dong ka benta ngan buru ya kani ka benta ngan buru ha ka wai ka ktien kabalang ila banong kum ne bakum ki bangen ngidei bandon ka mensim ban kloy ban yarab ban la isnei ki wei pat kane ka jing la isnei kade ka kamram ka jongi wei pi wei namar bakadei ka hukum ka jong ublei lo ong kum ne ki kon Israel haka kitab Deuteronomy kal nong ka bakhatsan ka khot ka bakhnyau ong ublei ki kon Israel kum ne la don na pedang jong pi ubriu badok uwe ni ki para jong me hapo ki khrdop jong me ha katakari jong me ya ka bau trai bau blai jong me ula ai ha me wat pen e ya la ka donot lem ne wat khang ya la ka kti nala upara ubadok nang tang ikan mauru yau tu samlau barius pa ubala lej sautrai jisu ban kali ke kebudi ban le bau nyo ya kecingem bam jiukot jisu lo jubah bau dei ban sumar ya ki hukum uni usamla ula ong ya ki hukum baro ula sumar nado bau dang kena henre jisu ula ong pat yu ya kebangila ban syama gospel Matius nong ka bakhat khandai ka khot ka bar puai ka ong kumne balada umon ban long janai udei ban dilot ya ke baro ke bau don ban ai ha ke badok ban men yo ya ka jingan show habneng nang tau jisu ha ka jelap halor lom gospel Matius ka nong basan ka khot ban nyau u ong suk ke beisne nabon isne ya ki namar kata kejiles nei kamdei kei kabadei kamon kejongi baladang ile kabiang baladang imle ru ya ka kamperie ndrei tongin ken mau para bangai bi kadai kamon kejong blei kadai hukum kejong blei kum ta kadai ka kamram jongi ki bangai ban pendep ya kane ndrei habangi ong bakadai ka kamram kamdei pa bangin le tang ban su pendep kamdei pa bangin le tang ban su pendep karukom ndrei tongin ken mau ba ka jingle isnei ya kiwe kadai ban mi na ka donot ka badap da ka jingit ka basngor kata ken kan pen so ba yo blei ki para bangai be ka jingwan jong kan ka jing pang klam kobet kat kendai galalan shop ya ka jing em jong ki breu barwan ra ya kecing jar kecing dok kecing kedo kabakrau hadu kata-kata bon ba
kilong yang long sem ki badok kim yoshu ya ka bam ka di ya ka kop ka sem ya ka shong ka sa ka babiang ka jing sange lut ya ki kam ya ki jam ya ki jing trei ki jing ta ya ka khai ka pateng ki lat ka mai jak po kalabu ya ka jing em jong ki bobon ha ka kot lat don lelai ki long yem na lor balaban ka jing dok ka jing kerdo dang wan len shop sa ka ne ka jing pang ha ki yeng ki sem ka jong ki kano kalakta om tang ya kamet anrai kalakta ru ya kejumut jeng perkat bad wat ya kejulong mensim ru hakabakum kane ka apot sep sengi kini ki para mensim ki bakodor shano kin pai mano ban isne ya ki mano ban yarap ya ki ngai ngu yo play bola penyo ya kemensim jong kajing it kajing isnai ba kajing ngau kat kli haki babun ki bengio i haki ni kisengi nado ki reu shimet ki seng bahalang ki balang kristan ki wei ki kenhunyam ki bor sorkar bar ki wei ki bala ai ka kti ka mon kti ka diang banya tenrong lem ya kene kajing kya jong kajing em bar kala long shisha kajing kerku ya kene ki mensim ki bakodor ngi ai ngor yo blay ba mangi kum kabalang ngilala banano yiki jingai snei ki barit ki jongi hakitu ki balamat yiki ni ki jengdok ki jengkerdo hapo ka senong ki jongi ban ngangai scam bakalalong ki jingarap na banta jongki ro hoj walau blay usngosi bangin put ronsing yake ei ke bangin le kebangile bha ya kiwei ndrai kane kalong tang ka jing kan tho ka jonga para bangai be ka jing kli yanga ya phi ha kane ka por kalong hato kat ni ka bangila le kalabiang mo hato ngilas ngauhun mo bon nangi ngilamat yi ka jing kar ko ki bakrau ki jong ublai ha ka jingem ka jongi Henry kat no na kita jengker ko ki jong blai ke bo blai la ker ko yingi baki to chaki wei pat ki para mensem ki bakodor ko wei na ki jingi ki barit ki jonga bangapan map lada ngabakla bamangi kum ki balang protestan ngishim sting bahaya kan ik banta banle isne ki badok bar ki barai toy kendia de na pedang jongi hapo kabalang kabangino sa kapon badok jong kabalang kawei kabangi de ban ken mau kalong baladang ya lap lane ngi besa ya kaktian ka jong blai hau breu batli ya kakpo kalong leno e ko para bangai bi na maro omla ban diang ha kabakom kata ka jinglong ya ka jing besa ya kaktian ka jong blai u jisuro kan usngau tho ya ka de ka jing shisha haba ula don bargi baru pai ba pesan hajar ngot kan bau dang ya lap ka ktien ka jong blai nda balano ka sengi u Jesus ngau tho bakini kisan hajar ngot ki pai ba ki balia lom ban sengap ka jehi ka i jongu kini kan dala jan met kila sungut ngan baru Jesus ngau tho bakalong ka ba e ban besa ya ka ktien ka jong blai ha ki breu ki bakakpo kala tli bakom ta ula ong ki senran bagi day ban wat jing bam na menta jongki bara pedeng jong ke jing kut lat ha kimyo ya ke jing bam utrai jisu ula le da kamba ban besa yo ne upai ban san hajar ngot kanang bikila ban pediang ya ke jing hikai jong ke tin ke jong blai para bangai bi tongin perkhat bahaya kane ke benta ayu ke don kamban le ujisu ang ha gospel yonis khat lai lai pusau kahau kom kabatmai ngai hapi bapinya it paralogi kombanga ngala it japi bapiru pinya it paralogi hatong idon ye kane ke jinge ke jong blai baladang idon ublai ukwa bakane ke jinge kan to rusha kiwe barkata ke jingle isne ke jongi ke bami na ke donot jong ke jinge kine kinom long ke baleno ei hakmat jong blai andre blai udon ya kane ke kular na ke benta jongi ladangi ye ki para breu da ka donot ke mesim jongi baro ublai udon ya kane ke kularan ngi pai sa kitab Isaya kal nonggo san pupra ka khot ke banyau du kndai kong kom ne hato kamlong ka basam yu kpu jong me haki batangan
Bat ba men wan lam saying ya kibadok bat kibakan taj no. Haba mi yu balang khoj ba men pen kop yu ba men buri ala de na kado kasnam. Onda kom ta ka jing sai jong me kan mi no kom ka ba men step ba ka jing ko jong me kan mi no ong ka tin ka jong blai ba ka jing ko jong me kan mi no bok ka hok jong me ru kan le haswa jong me ka burom utrai kan long na sedin jong me onda kom ta men khot baru trai un sngo bat men kerpati un ong ngahang ni kabanta kabar kabang kwaban bawa pedang jongi kene kepuhor kalong kene kakamram banyakit lam ye kijingkia kijingmod jing perkat kane kalong kawai pat kabanta kabang kwa ban pasat lam kum kamat jing puson na kabanta jongi kane ka pandemic lane kane ka jing pangklam covid khat khandai om tang bakala wanra ya ka jing jenjar hakado nrei ka bakham sirkhei kalong ba kalakta ya ki jingmod jing perkat jong ki breu lane ka mental akoni unong belasngi umyo shu ban laj bela man kesngi hato khuslai kumno ban besa ya ka yeng kasem kayo kakot kalahiar siapa pelat hake bababun kimyo ban pendap ya kejinon kam kaying kesem kani kelawan ra ya kejing khuslai jing mot jing perkhat ba kejing sngow kudlat ya ka mangila ban ong ka ktien nong way kata ka depression ba ka frustration kibor sarkar ki badai ban pej ya ka koj ka khia jong kari india ka jongi hakini kisngi kilia thu ba ka jingkeu jong ki breu ki balayo ya kini ka jing sitom lane kani ka jing pang jong ka jing khuslai ba ka jing kodlan kala jur hadu kata-kata haki babun ki hospital haba kilaj kiyo ya ki report na ki doktor ba kani ka jing long jong ki breu ka sendang keu na ka wai ka sngi shkwai pat para bangai bayet kajing khuslai lane ka depression kajing sngow kudlat kajing sngow sosat lane ka frustration kidai ki arteli ki balakta om tang ya kamet ki jugi breu ne kini ki lakta ya ka jimot je perkhat jong ki babun bar ka bakham sngow si e kalong bakani kalakta ru wat iki khana ret khana school namar ka jingdu ka jong ki jing puli hakini ki sngi kajing khuslai jong kajing em kalong kai ka bo blei kwa bakan don akibanget ki jong ham persyaru ya gane da ka buang gospel Matius nriwar pusan wat khuslai ya la kajing em kai ka ba phen bam la ne kai ka ba phen di le me ka met jong pi kai ka ba phen kop habo blei la khang bangim day ban khuslai bangi khuslai kamut ngele persya yo blai bangi le persya yo blai kamut kedai kapop hane kamut ban khuslai kedai kapop ndai ka jingkali hagane kapor kalong hato la mo ban klam da khuslai habam don ei hayeng ban bam hatola mo ban klem da khuslai habayu i ki khon kikti ba ki sha thangan hatola mo ban klem da khuslai habom yo shu ban lej bla lej sngi lej tre lej ta ngatrai om don bala ban klem da khuslai hakabakom kata ka jinglong jong ka jingem kom ta bon ba ki para bangai bi hakini kisi ko mangalong tam dai tang hakini ka jala ka jongi hakari bar ka perthai baro ko wei don bon ba ki breu ki badon hakata ka bangyong ka mental agony bar ka frustration para bangai ka jingkali hane kalong hato blei yo imo yangi habangi don hakabakom kata ka jang kuslai hato blei ula jingai no mo nangi habangi don habakom kata ka jinglong ka ba sngob ha ka jubab kalong para bangai beyen ublei udon hasnda jongi habangi don ha ka jing khuslai habangi ka bas niu tam jong ka jing imru ublei udon hasnda jongi
Ngikan mau iki kantin ki jong upol ha siti si kinang rom kan nang apa pra kad khot ka balai phundai wong kum ne lemne ka jing jrong lemne ka jing jeliu lemne ka ei ke ru ka wei pat ka jing thau kanom la ken ban pnya khlan no yang ya ka jing e ka jong blei ka bau Chris Jesu bau trai jongi nang ta susu la se ngila ban bu jing keli haladi habang akuslai Don kay ka siyang per ha ka jinget ka jonga parabangay don kano ka jing siyang per ha ka jinget jong ilang idon na padang ka jing kuslay tongin kan mau ki priu ki jong playro ki don ka por ha ki mat ka bakom ka ne ka klimat lading ipai sa ka tin ka jong play ngi kan mau yo Samson hak kitab nong bisyar kal nong kabakhasan kadkhor kabahar prawong kumni te ula sliang trange bar ula kerpa yautrai mela ai kani ka jeng pelat kabakrau da ka ktiu syakri jong me menta tengan yap da ka basliang bat ngan hap hak kti jong ki bom od share kane ka jing od ka jong Samson hapdeng jong ka jing khuslai ka jong o wong bangan yap no nang tangi ken mauro ya Elijah syakri jong play uhi ula lachis ngilanti syakri klau te haba ula poi ula syang hapo uding ratam bar ula duai na kamantai ladi baun yapno sengap ka kten ka jong play une syakri bakrau jong play ubreu bakrau ka jinget ande umat ya kane ka jingkuslai umat ya kane ka depression na ka jingem ka jongo baru ong ya kita ikantin badula duai na ka mantai la dia bau niap no ula ong ru kalabiang kata menta try to simno ya ka jingem jonga na bangamlong kambha banikik pa jonga Pios ngau wat ki breu ki jong play ki mat ye kene ka jing kuslai handrai ka jing nge jong ki kam sentuit no hadin kani da ka jing nge kilami kum kinong job namar bau blay jongi udon ka bor ban seyangi na kata ka thliu ka bajliu jong ka jing kuslai kum bau la seyu Petros na ka jing ab jelop haduriau ya ka bangilap gospel Matius kandong ka khatsau ka khot ar khundai do lai pe lai puai nang ta kini ki jingjia kini kisngi namar kini ki jingpang kalapen long ye ki babon bandon hakata ka jing sngau kurlat la ne ka first frustration ka bangyong kat sa bapai ikumba la khanglot ya kilat ikilenti ban kamai jakpo sakane ki jingpang ka bangidon kabala pensir pensepting kan habang ngedu bangi sngau kumba tang sumi sabar ngayo ya ka barkane kala pensir kal pensepting yangi kum kinong song bar kum ki breu hakane kisngi kini ke perlong ki breu ban sngau kulat ban sngau sosat ban sngau du jing kerman ha jingem ujob usyakri jong blay rumat ya kabakom kane kapor jong kajing kutlat lane kata ka frustration barwong kumne hak kitab jong job sipau kat pra namar balaite melapen mino yang nakakpo ngan dalayap bad omdon kakmat kabalai yang kini kilong kikentien ke jong job ubreu badana pedang jong kacing pang kacing jenjar kabakrau wi kajing kumba kadon kajing kutlat kajing jongu dona pedang kata kajing sosat jong kajing kajongu mereka frustration baru ud yala dia khamat jong blai apedang jong kita kajing kutlat jong kajing kei par ka kamram jong ajong pi abang yo sngo abang ye kendo abang yo ya ke bekom kita ki para mensim ke bekodor ki badon hapdang jong ki jing shalan shop ya ki jimur jing perkhat jong ki namar kini ki jingja ki badon saudong jong ya kini kisngi ayu kadaying ibanle kumno ngila banyarap ya ki hoj ada ngong kumno bangila banyarap ya ki bon nanginginong kini kinon kam counseling ngate ngamdei ulane ka counselor kini kidon kam ya ka counseling
Don ki banong bakini ki don kam ban le si ki doktor. Andai mga mapi para bangay ayu ngila ban le hakabukom kata kapor. Ngan bu yakini ki jinga jumot jonga sautili yak bangi ngi de ban perkat lar ka long nem ka bala ka bangila ban le ban yarap yak bakum kita ki para mensim ki bakodor. Kaban kong kabang akwa ban bo pedang jongi kalong bangin i yaki da kata ka jing i ka ba klem arsap. Ngikan mau yaki tu kantin ki bo pol utho apa spang ka de ka jing i ngan puli yak akum ne ka jing i ka yaisha slam ba ka les bon ka jing i kam ju pihon ka jing i kam ju le sarong iladi kam ju penmeng kam ju le klem akor kam wat tang ya ki ru la ka jong kam shat ban ki bitar kam tharai sniu kam kemen ka jimbom hok ndai ke kemen lem ha ka jing shisha kata ka jing et ka bo pol ukran ka de ka jing et ka bo wan no blay bala ka ne ka jing et ka ba wan no blay ka don ha po jong i ba ka to chiki wei pat para ba bi tongin kan mau kini ki para mensim ki bokodor mdon kam bakin lech ki counseling center ane mdon kam bakin walej wat doktor namar kani ka jing et ka bangyai kan yalam yaki bakin mat ya ka jing sok ya ka jing kemen ka jong blay ka jim ka jong ki kabenta ka baar ka mga kwa ban ai jing war pedang jong ya ka nakapor kalong bangi ngi de ban don ya ka mensim jong ka jing sngow snai yaki ka mensim jong ka jing sngow snai compassion ngi kan mau yaki kentian ka jong try jisu ha gospel Lukas kalnong ka banriu kada khat ka balai phun riu gong to long phi ki bisnei ko mau pa jong phi ru long bisnei para bangai bi he la dangi don ya kene ka mensim jong jing sngow snei ya kini ki para mensim ki bakodor bat bangila ban penpau syaki mdon kam shu bangin nang ong bakin nai ki counseling center la nei ki doktor nang ta ka banta ka balai kamang kuaban ai jimo da pedang chongi kena kapor kalong ban long ru ki ba kloi ban pentingan ni kita ki ba khuslai ban ki ba syam jenjar balai bangi de ban ai ke jing pentingan tongin ken mau ko para bangi bayi manga ban mapi ngilalong ki bala yo ya ke jing pentingan dong mensim jong blay we are the comforted bau blay kwa yangi bangin long ki comforters blay kwa yangi bangin long kita kinong pentingan ye ki weiru kane kam dai ka jingong ka jonga ndai upol ukran ye kane ka sithi ka bar si korin kal nong benang kong khot ka balai bar ka sau ong upol kumni ubala pentingan uba pentingan yangi hakijing jenjar jongi baro knang ya kaban aibor yangi ban pentingan ye kita ki bahakano kano kajing jenjar da kata kajing pentingan da ka baula pentingan yangi dau blai singap para bangai beit kini kenten ban pentingan ya ki para mensim ki bakodor namar blai ula pentingan yangi baka benta ka basau jong kani kajing ai jumot kalong lesi kabalong kalong kabadon kam na kabanta jongi kom kabalang bangin don ya kani ka counseling center kam tama kini kisngi kibamanta hakabaki don sibon ki para mensim kibadon hakajingpang jongi jimot jing perkhat bat kabala banyalam yaki siki ki babakla kabanta kabalai kabakhadu kabangakwa ban buah pedang jongi hakane kapor kalong ka kamram banyakit lem yaki jing tlot hakajing long mensim kakamram banyakit lem ya ki jing tlot ha ka jinglong mensim ki para bangai bi ha bangi ong ya ki para bangai ki jongi ki batlot ha ka jinglong mensim bon sin gi jong ki to ki bom ju poi jing eseng lane ki ba poi ji eseng teng teng ha ki por ki bom don kano ka jingwet ha ki por ka bingi yo man pelong ji eseng lai loi handrai menta baro nangi nadu pastor kitmen besan kirang ba balang ki para bangaj baro ngipoi ngimpoi shu si mane ane ngim yo shu banwan shu ji seng hakabakum kata ka jinglong hatom dai mangi baro ngilalong ki bala telot ki bala suai hoi teng teng POE namar ki jingdon jong kani ka YouTube channel
jong ka balang lani ka program jong ka YouTube channel jong ka balang pidang yu teng teng yang ikino yalam jong ka balang ha ka bengiyo ban pau ha ki jinya seng ki baper Henry ada day ha ki por ki bakam ben shwa ha ka bakani ka YouTube channel kamdon lese bun nangi ki para bangen nyala klet ya ka dor jong pastor badi ka dor jong temen besan bekirang ba balang ro lajan arsnem bangila duno ya kajing syakri belai ke belai loin naka daung jong gane ke jing pang klam ko bet kan kandai wala kila don ki pomor ki bingila yo ban pelong jieseng hayi mane henrei rengkat baki kendon haka baki heb ki badet baki riuten men kim yo kalat banwan balaningi perkhat na menta jong ki lei mentala arsnem kim joyi sho ya ke ying mane ane ke ying ke jong belai wala nakaliang jong ke balang ngila persyang ban penpoi yang kubor kaktian ke jong belai lengba kani ke YouTube channel program para bangai be kalong ke jing shisha ka jing raham sem ke shisha jongi kom ke bangai ka dai habangi yo mon ya don lang ha ka yeng ke jong belai ka jing yo mat ke bakan jam sem ka jing raham jong ka jing syakri belai kadai habang iyo ban don ha ka yeng ka jong belai rangkat bi para bangai ban yo ban ruai ban yaro ban yo ban syakri yo belai ban pelaj ya ke jemot ci perkhat ke jongi syau belai handai ngim yo syu kalat ke bekom kata pitharai kai ke ban jia kum nong ilong ha kini kisngi baro nangi ngilalong ke batlot ke baswai kabar kebas ngausi kalong badan bon ki kon jaw balang kila kelet wadi ke sengiu trairo dan bon ki kon jong ka balang lelai ki badat telot kila sentuj no na ke jingai ro para bangai bi jaga bakom kene kapor ublai wong yangi ublai wong yang ya pi ladang gar kalong kabala ngilai ban wan rapat ya kata ka jinglong mensem hakabalang lane ban wan ra ya kata ka spiritual restoration hakikon jong kabalang kane kalong kabadon kam kerki nam ta jongi hakini kisengi nado mangi kino yalam jong kabalang hado mangi ki mapi ki para bangai ki baye kam dei katang ka jingkit kli jong kino yalam ka balang dei mangi wei po balang ngidon ya kene ka jingkit kli ban wan rapat ya kata ka jinglong men sima po ka balang handai lem kum tang isalong kum ki kon Israel hakapor hadin ka jingyap jong Joshua para bangen ngiken mau bagi kon Israel hadin ka jingyap jong Joshua kila yai pet nau blay na kawai kapor suwai pat kila keled yau blay ba kila lay ban mane ki blay bal jong kinong kanan kan hado bau blay lo de ban penmi kinong bishar uway hadin uway bau wala penmi kinong bishar hadu otniel we hot ka Deborah ujet pa Samson Gideon bakiway kini kilele kumno ban wan rapat ya kini ki kon ke jong blay ha khmat jong blay bakin syakri jo yo blay para bangai bihit kalong kabadon kam yang kini ki sengiro bangin long kita ki Deborah bangin long kita ki Gideon bangin long kita ki Jetha ban mohon ra ya ki para mensim ki bekodor hak kalenti ke jong blay para bangai bihit kamram ko jong iway pi way banyakit lem ke jingkit jong ki batlot ha ka jinglong mensim kade upol ha kane ka khot ka bangalabu kum kanorim ukham kren bahaya kane ukham shon bahaya kane bagade ka kam ka jonga jong pi bangin nyarap ye kini ki batlot ha ka jinglong mensim banwan ra pat ye ki hakmat jong ublay lasengila banbu ke jingkli kumnong inyakit kumnong inle panwanra yakini ki para bangai hakmat jong blay ane kumno bangin le banwanra pat yakat alade banwanra pat yakata ka spiritual restoration hakikon jong kabalang utrai Jesu uong kumne ha gospel Matius san khanreu tu pensai kumta ya ka jing sai jong pi khmat ki breu bakin yo i ka jing le babha jong pi ban yo ya ro ru yo pa jong pi ubah ki beneng kata ka di ka wei lesi ka bangila ban le ka wei pat ka banta ka bangila ban le
ong upola ka siti si Hebrew si power pusau. Batong nya perkat banyak penki paralok ya kejingnya banyak kejingnya le babha. Upol ong ya kene bakade kamram jongi bangin penki kade kamram jonga jong pi bangin penki ya ki paralok ik para bangai ki jongi ban le ban phai pat show blay le me se kata kejing le ta kejing le babha ka ba upol ukuran ne kade kejing wat yo blay kade kejing phai show blay kani kalong kejing kli ka bo blay ai hanga pi ha kane ka ba hakini kisingi ka ba kom kini kay ngidon kam banle na kabanta ki paramensim ki bokodor ki badon kam ya ke jingerap hakado ki badon kami ke jingerap ha ke jimut je perkhat ki badon kami ke jingerap ha ke jinglong mensim kini ke de ke jingkit kli ke jongi wai pi wai kum ki khon ki jong blai ha ka ban penkut ya ke ne ke jingkren ke jonga ha ke ne ke por ki para bangai bayi ngan penkut ya kini ke jengkren ke jonga ngan khot ye pi ba pin pai bat puson ya kini ki kentien ka ktien ke jonga blai ki bau trai ji su hiu la kren ya ka bangla pulih ka basdang Matius arpusan lai pusan bat lai pun riu ki kentien ki ba ong kum ne namar ngala thangan te pila ai hanga ban bam ngala sliang te pila ai di yanga ngala long nong wei te pila khot lem yanga balang khoi te pila penkup jan yanga ngalapang te pilawan sumar yanga ngalalong kahabandi te pilawan hanga blain yarap ingi lamba kene ke jeslok ke badet hagane ke por blain kerku yangi wei pi wei ke biok sngau ya kene ku bor blain na ke benta ke borom jongu amen ki parabangin be bahro jong kabalang Presbyterian Mauro kumjuru ki wei ki parabangin ki paralok ki parajor ki badon hakeleng jong kari ke jongi ki baju pet ye gani ke program jong ka balang ka bawan sepi man la ke singu blay ha ke YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mauro nyangu yo blay bahapdeng ka perthai ka bakim kat kani nyedang yo ye gani ka lat ling ba kini ki kor ki bor ban syakri ban mani ban pendan burom ye ka gerteng ka bakrau bor ke jong u bat kham tam ban pensawa ya ga gospel ke jing pen im ke jong u hapdeng jong yi lang baro nya ku ble ye pi i wei pai wei ha ga gerteng ka ba im ka beren bor ke jong trai bau nong pen im jong yi Jesus Christ ni ai ku ble ker pang ye itemen besan jong yi teman besan PS Karniyor i bala yo ban sam ya ga kubor ke tin ke jong ble ha ga ni ke jing seng ha ga ni ke singi kabalong ka khatsan tarik ubnai August jong kani ke snam ka bamanta nilayo sngo ye ka khubor ka baiteman basan ila kren to ye kit phi ye ka jingkit parolok hi banginge schem ba kani ka khubor ka don ka jinghi kai ka bakrau na ka banta jong yi kum ki banget bat ka lalong ka jingkar khu yangi baro ki basngap bat ki basa skor ye ka tin ka jong uble un nangkar khu so ye timan basan jongi baila banang sam chu ika kubor ka tin ka jong blay lingba ki por ki banang wan hagni ka por ki parabangit bi ki badon halaki yeng ki sem ki bi seng lang bat ngi hagni ka program ngi kerpat tong yin ye lumno ye ki jing aingo yen penlang si jaka khnang bangin yo ban duai ban pen kentang ye ki jing pen bana ki long kumni la shibet jan miet ha ka por san beje nyen yo sa ka wei pat ka jing seng hapo ka jing lam bat ka jing panya jong ka jing seng kan thei jong ka balang i nong kren ha ka ni ka jing seng i long i wei ni ki long kmi ha ka balang ka jong i kong Valerin Marbanyang i dwai bau ble un long lem long ringkat bat i ha ka ni ka jing seng ka bangin se yo ha ka ni ka singu try ka ban wan ka arpu ar tarik ubna August menta ki snem nyen yo ya ka jing seng artli kawai ha kapor shibaji men singi ka balong ka jinge seng jong ka balang ha ka bai pastor jongi Reverend dan sim yen ai ka khubor na ka tin ka jong ublei bar ha kapor san beje jan miet pat jong ka tu ka ju ka singi arpu ardring yen yo ya ka jinge seng hapo ka jinge lam bar ka jing panyan ka jinge seng samla jong ka balang ha ka bai wei pat ki rangba i balong it khot committee balang jong ka balang i Mr. JL Nonglan in sam yaga kubor kaktin ka jong ublay ngidwai ba ublay unis nei banyalam yengi kum kabalang
badi giseng baro hapo jongka bangin nang la ban peteng ye kijing syakri ling ba kani ke YouTube channel kat bangim pat yo ban penlong lang ya kijing seng hayeng mani ubleun kurkulang ngi baro hagini ge por ngin duai ban pengentang ya kijing aingo tong ye duai au blei ubau kpa jongi ubahabneng ublei ubalong utrai kimet kimen siem gi jongi ublei ubalong ukenrad jong kani ga jing im ka bangi im hasla jong kani ga perthei ngidap da ga jing sngongo ye me ko kenrad bi namar ga jing don rengkat ka jong me lembat ngi namar ga jing lam ka jong me bat ka jing betin lenti ka jong me ye ga jing im ka jongi hakini kita yo ki benai ki balalet no jong kani ga snem hagapor ga bangi don hapdeng ki jing hagapor bangi don hapdeng ka jing kim laga long hagalek kawan ka trei ka kta bar kham tam bangim yo su ya ga lat ban sakri laj lu ya ga teng ka ba khoj ka jong me haga yeng ka ba kan tang ka jong me pen ban atra bi mem sim la lendet no yangi lingba kini ki singi henry meladon ringkat melayai betin melayai lambat melayai kersan bor yangi atra bi bangi dang la ban long kumni kumbangi long hadu kani ka por ka ba menta ni aingo ye me ko kan rat bi bawat hapdeng kini ki jingkhang lat ki babon rukom ni dang yo ye kani ka lat ban sakri me lingba kani ka YouTube channel jong ka balang bat ban yo sngoru ye ki jing bsa ye ki jing bam ba kan jaman sim nagaktien ka ba khoj ka jong me ni nge skem atra bi ba men kar khu yengi lingba kini ki jing sakri ki bangi yo lingba kani ki YouTube channel jong ka balang hagini ka por kan rat bi ki yeng ki sem ki jongi ki yeng ki sem jong ki khon jong ka balang ki ye sakri ringkat lang bat ke jing ya jong kani ka program bat ki la lom ki la lang ye ki jing ai ngo ki jong ki ba ki yo ban ai kan rat bi ni wan ra ye ki ni baro nalagi jong ki rempe hakmat jong me ba meni snei ban kerkhu ye ki to sngo bha ban pediang ye ki kan ran to sngo bha ban pen kentang ye ki basano sano sebaga balang ka penon kam ye ki kan long bait tang na ka banta ka wei ka daw ba kata ka long ka jing ban khrau ye ka buram ka jong me bad ka jing pan yar ye ka hima ka jong me hasla ka ni ka perthei tonang yalam yalaga jong ka balang tonang yalam tonang kersan ye kirim pe yeng hapo ka balang bahapdeng kini ki jing kan rat be long lem long rengkat bat ngilang baro bangila ban yai ne bangila ban yai sno tang hame ubalong ublei ubadon bor ubom ju no yengi to sngo to pediang ye kini ki jing tuai ki jing kerpat barin to da map ye ki pop ye ki ringkang ki jing tlot ki jongi ki babon nabai kini baro ngingo ngidemi paning khot kerpan tang haga keteng ka ba im ka badan bor ka jong utrai bau nong penim jungi Jesus Christ amen Ngi aingo yo blay belang rengkat ban ngi hagani ke jing sakri ke jing yo blay aingo ro namar bo blay ulai ngi kene kubor ngi scam bakan long jing kerku kan long jing mentoy nam ta jungi baro ki basngap bagi basa skorika ngin ye penwai no ye ke jing sakri ke jing yo blay hagani ke por daga ngi solang ke jing ruai ke belai spa nyo poar bat lai spa nyo pulai ngasem ulok hu jisu bat mauhi ulong uba bahabreu tam na kisipau hajar utiu lili ke pentor hau marwei ngasem uban sait khoj ye ke jinglong tingit jong apar hasngau si ibat hakuslai jing tingen yang au ai hau ngabret ke sitom baropar utiu lili jong ke pentor uklur step ba pernai uba bahabreu tam na kisipau hajar hasngau si bat hakuslai jing tingen yang au ai hau ngabret ke sitom baropar utiu lili jong ke pentor klor step ba pernai uba bahabreu tam na kisipau hajar kajing ruai ka balai spa nyopuar Ngasem ulong hu Jisu ban mauhi ulong
Ubam pabril tam na kisipo hajar Util lili kapentor Ha umar weng Hashem Uban sai khut ya jing long thiên trong apar Has ngô si ban ha kus lai jing thiên yang a u ai Ha u ngam pren ka shi tom baro par Util lili trong kapentor Uklus te ba pernai Uba pabril tam na ki shipo hajar Has ngô si ban ha kus lai jing thiên yang a u ai Ha u ngam pren ka shi tom paro par Util lili trong kapentor Uklus te ba pernai Uba pabril tam na ki shipo hajar Jenjar men simban puslai Baro lashem utrai Ha jing pen shai ru long nong ya da ya nga Ya per thai nga la ino Play tha la shung anai Ha to nun trong nga u ai ka bor pela La kibrikem shun yanga La jeng pen shoi ken wan Nga tem ba jisu on pela chiliang Util lili trong kapentor Uklus te ba pernai Uba pabril tam ba men sim nga kasliang Has ngô si ban ha kus lai jing thiên yang a u ai Ha u ngam pren ka shi tom baro par Util lili trong kapentor Uklus te ba pernai Uba pabril tam na ki shipo hajar inon dala lele bret yang hasu Habang asan yang ban mong jong u ban lên La jay e sao dong ken ker ngam sem tingan kyu bor ayanga hap reng ki jing ya lên On ta la kun ka ching lên hang ta la wa per nai kman I jong u ngan yo I da shi sha Util lili jong kapentor Uklus te ba per nai Uba pabril tam eka men sim jonga Has ngô si ban ha kus lai
今天yang ngau ai ha u ngabren kasih tombaro pa u tiu lili jong kapentor u close te ba pernai u baba bril tam naki sipo hajar. Para ka bawai no jong ane jing syakri jing mane jong ia me au belai. Do isnai ban kerku ki banta baro ki bengila yo ban pendep. Kerku kham tam yo sumbai jong ka tien ka ba im ka jome. Bon hap ki jaka ka domet ko trai. Bon sei uso balai po ban rupo bar basis pasha. Pelaj ngi de jing kerku ka bakan sai ki jome. Dak ba ro ba jing ai ka badap yang ka badap kahai ka jong trai bonong panim ba e jong Jesus Christ. Ka jing e ba ka ba pla ka ba mayan ka jong blai pa ka ba na bom jukot. Lem ka jing slok ka jing masaj bor ka jing thamai bor ka jong men sim ba khoj. Kini ki jing kerku jong ki lai hawai blai ba em ba busisha. Kin shang rangkat ba ngi iwei pi wei kum ki khon jong me po ka balang. Lor ka ro ba ki tu baro ki ba mane ki ba syakri me. Ha ka ri ba kalang satla ka prathai. Narum ta sidu ki bom jukot ro. Amen.